Yero try ngai khuble yepi baro ki prolog ki prajor ki subscribers but kinmen ki para baro phara kerteng ke jong try jisu ha ke ne ka por ngai ngu yo blai bangayo bene share with pi leng ba ka tin ka jo blai but leng ba ka ne ka channel ka balong ka jingir khui ke babun but ha ke ne ka por ngai ko ani thu yepi ya ki kendon syaka hima ka jo blai la ne ka bangila ban ong ki protocol syaka hima ka joblay bangin yo ban rung ha ka hima ka joblay ki protocol ki kendon ka boblay ubu na ka banta jungi baro ki briu ha ka ne ka slap protay te hoj ha ka protay ngala ban syam sibun ki an ki don sibun kita ki kendon ha ka ne ka protay bangila ban im ya ka jing em ka bayhap bat ke bedai bat ki an jong ke sarkar la ni ki an jong ke state te komjur ublai nga yatu phi ba udon la ki jong ki an udon la ki jong ki kendon udon la ki jong ki protocol bangin yo ban rung ha ke hima ka job lay te ha ke ne ke por katu ka ni teli ngan yatu phi ya kita ki kendon sya ka hima ka job lay lani ngala ban ong ha ne ke por kita ki protocol ki jong ka hima ka job lay ngine pej bat ngana ka tin ka joblay katukat ni kanang wi so thu ngan puli na ka ne ka bible ka tin joblay Lukas kalno ba khatlai ka de khot ka balai terter ongkom ni nga ong pi em henry lemda pi kala ka bamut pi baro pin jotno komjo tongan puli ka de khot ka ba sanro komjo ka ongkom ni bat nga ong pi em henry lemda pi kala ka bamut pi baro pin jotno komju ka benta ka baning kong ha ka hima ka joblay boblay labu iya ka protocol lani ki kendon ya ka bangi haban ya langba ni haban le ya kata ka long ka jingkala ka bamod ngis pi baro pi osngew kata kamde ka banga syong mangan rei deu Jesus Christ bolong nong penem belakren ya ka ne ka benta pi ka bible ka tin ka joblay lagin puli na ke kitab Deuteronomy kalau nak basau ka dekhot ka baar wang pinam pentam heta ka tin ya ka bangala hukum ye pi lemne penduna ya ka pi nama kata ke ba tin julai kala kren ngiru ngi haban kren namar ke ki kendon ki protocol syaka hima ka joblay pi puli ru kitab jingwen pau kalau nong ka ba ar ka dekhot khat pra ka khandai wang tu ong ba uno ba pentam lani uno penlang hakine on penlang hau tai ke jingap them uno ba penduna lani ba shimno na kine on shimno e ka banta jong uno ding ka jing em bat na ka nong ba ka ba khoi ka jong blai te na magata ko ki khon job lay ko ba ni tu pi shisha ba u jisu lakrani ka ne buong ba lemda pi kala ka ba mod pi baro pin jot na kumju ka kita ka jingjot ka long ka jing syak bread jungi kijing syakan taj na ka jungi hakmat joblay and bread ingi ha kata ka dujok ding te dei na kata ka daw golong ba ka hakmat tam ka jim ka jingi dei ka jing kala ka bamut pin sala e kata ban kala ka bamut ka baar kana ba kan ngan pen kloi ba ngan pen slam ha ka ne ka por rei ngan itu pi lengkot ya kita ki protocol ki joblay lani ki kendon ki joblay boblay la bubej ya ka bangin rung ha ka hima ka joblay gospel yanis kalau nak balai ka dekhot ka balai terter uji su ong kum ne ngap uji su le thu bel ong ha u shisha ong ha me lem da khapat yo briu omla ban yo i ya ka hima oblay pi uji su ong saka pon ga ar kolong ba ong shisha ong ha me wong ha Nicodemus lem da khapat yo briu omla ban rung lane omla ban besut lane omla ban yoi ya ka hima ka jong blai pi ka hima jong blai ka dei ka beneng kam dei tang kata bong ha ka ne ka perthai henry ha beneng che sendan lemda khapat yo briu omla setia ya ka ban lej besut lane ban lej rung ha ka hima ka jong blai ka jing khapat ka kentop ya ka jing kelak ka bamut ka kentop ya ka jing pediang utra Jesu ka kentop ru ya ka jing panaptis da ka
hak ba ka dei ya ka ban khapat na ka bat na men sim khoj ong Jesu ter hang ni ngina puli ong kum ni Nicodemus lo ong ukum no la ban khapat yo riu ha bo lo temen ula ban sut pada ka po ka kimi ban khai Jesu le tu ha shisha ngong hami lem da khapat yo riu na ka bat na men sim la ban le ha po ka hima ublay Phi lem da khapat yo riu na ka bat na men sim la ban le ha po ka hima ka jong ublay ka record ka ba ar la record hang ni ka kintin ong kum ni hadin kini ke ru Jesu la le bat ke senran jo ha ka ribri ka Judea bat hang taw la salem bat ki bat ula penbaptis baru Yohanes udang penbaptis ainon hajan ka salim na bahang ta don bun ki bai hang ni lem da kapat yo bri na ka bat men sim khoj ong Jesu la ban lech ka po ka hima ki beneng ti hadin ka tablik e gem jia ong ba ula lech ka ribri ka Judea hang taw la salem bat ki senran bat ula penbaptis ka de khot ba ar ka tho e ka ta na ka ju ka lanong ka ba lai hang ni ong ba Jesu la lech lem bat ki senran ha ka ribri ka Judea hang ta ula sa lem bat ki bat ula penbaptis nang taw Yohanes pade nomor 4 simas tabendi Yohanes kom taw Yohanes lech ha ainon hajan ka salem hang taru ula penbaptis nomor hang ta don bun ki ong ka tinjo blai ki biang ye ka ban penbaptis ti nang taw Yesu ni kren sa ka balai ha ga ne ka por ka balai kalong ba ni dei bana pediang yo Jesu Christ simet halaka jongka donut kamut ban nget yo Jesu Christ nala donut baro ban nget yo Jesu Christ dalaka donut baro but bangin long shisha ki kono blai ki bal le e kamon ke jong blai halaka singi ngene puli na gospel Yohanes long ba nengkong kada khot ka bakhat ar ong kum ni Henry kat ki bala pediang yo ha ki to ulai bor ban long ki kono blai kata ha ki ki benget ha ka kerteng ka jong ki bala kha na ka snam lem ne na ka mon ga do lem ne na ka mon briu Henry na blai hang ni ka tinjo blai ong ba Henry kat ki bala pediang yo ha ki to ulai bor ban long ki kono blai ti na magata go kon jo blai kalong kum ni kajing pediang yo tra Yesu Christ ringkat kajing kala ka bamut no na ki pop jongi kan penlong yang dia pi ki kon ki jong blai hoj ni don kam ya ka ban tip ya kane ba don setia ubala ban pen yangi nrei tang Yesu Christ marwe hang to ka kam apostol kalong ba saw do khat bakhat ar kong ba don jing pen hanu hawei pat nab don ka wepat ka kerteng apa ka beneng da ka baka David pen yangi nrei tang ka kerteng ka jong Jesu pi tang Yesu Christ balong nong pen balawan khanang bala yap loading pena bala tep bala mipat na jing tep ha ka balai ka sengi tang ma ulong ba bet ban long unong pen jo ka perthai la pen shisha ya kani kalong ka shisha ba ngi haban pediang yau Jesu ha ka donot jingi ban long utrai unong pen jingi shimet bat ngin yo sha ya ka jing pen te ngis kem ngine duai na ka banda jong pi bo blai unang yirap ya pi man so to khamba ya ki kendon ki jong blai bat nalo kata bade sakaba khadu tam kolong ba ka jing pen khoj yala ka jong ka jing namar ba ka bible kong ba khlem ka jing khoj don bala bani iyo try to ne puli Hebrew lenong ka ba khat ar ka de khot ka ba khat saw kong kom ne ngau to be brai ya ka jing long suk bat ki briu baro bat ya ka jing pen khoj khlem kata uno ru unom yo yau try pi hang ne ka tin blai kong to ya be brai sha ka jing long suk bat ki briu baro kamut ngidon kam ban long ki briu ka be suk bat ki briu baro ngim dei bani bishni ngim dei bani shun ngim dei bani le persha wei Henry ngindon ya ka jing suk ngindon ka jing hapdeng ki briu baro lane hapdeng ki Pakistan hapdeng ki bengej bat ka tin jolai ka ba arang tu ong ba bat ka jing pen khoj mar khlem kata don unu bala ban yo yau try nama kata ka jing ka ba khoj kalong ka ba don kam ya ka jing jongi ki bengej how Jesu Christ
hoj ngila kala bemut ngiang ngila pediang tra Jesu henrai ka jing em jingi bede ngina ngam ke jing sniu je ka berte ke jing kobra je ka do te nama kata ngina melak menyu i ya ka hima ka jong belai henrai la dengi lapen khut ya la de ngila kiar na ka basniu ngila itino ila ka jing em show tra Jesu nama kata ngin sayo iyo tra nama la syam ha ka jing em jingi ya ka jing khut hoj utra Jesu en saja pi ka snam ka jong o katunrai ke bening kong ka jing pen khut ye pi ka dei lengba ka snam jong utra Jesu bat ka arpat phiru pin kiar na ka basniu kiar na ka jing melin basniu kiar na ka jing ko abrai thala bat pin long no ki breu em ha ka ki ba em ha ka jing khoi bat ki ba le kat kum ka ktin ka jong blai ngai skem kini ki long ki kendon kini ki long ki protocol ki jong blai na ka banta jongi baro ki khon jo blai ha ka ne pothai ngine duai ko pa jiwa beneng wana khamat jame na ka banta baro ki ba pej ki yo i leng ba kan ke channel ko try je sube men ker khoye ki ablay jo try ai ba kan ke tin ga jo blay kan ngam haki donut jungi haki men sim jungi bangin la ban yaj bangin ko ngo ye ke ba tin jo me kla kren ko try je sube yerap ingi ablay jo try hoja try bangin la ban ema try ke ba kum ki kendon jo me try ngin long ki bala kla ke bamot ngin long ki bri ke bala khapat na ko ombat men sim ngin long kita ki bala pediang ye me ga donut ngin long ki bri ke ba ema ka jing khoj ablay jo try namat klem kata omdan uno bala bani i yo try lemni omdan ubri bala ban lech beneng lembat me try nama kata yerap ablay pensyaj bor yang ini baru try ke ba kloy ben kla bamot ki ba kloy ye ke ban le emon je me kin kopa hagar tengu Yesus Kristus amen.